U khurïalehkai cricket ka ri India uba pawnam ha ka pyrthei u Sachin Tendulkar u wan poi ïuh kjat ha Sohra mynta ka sngi ka 4 tarik u Ïaïong 2024 ban wan bam el pyngngad sha kane ka ri Khasi. U Sachin lem bad ki bahaïing u la leit ïuh kjat ban peit kai ha Lait Mawsiang kaba don ha Mawdohnud bad ka park bad u la ïakynduh bad ïakren ruh ïa ki briew ha katei ka jaka. U Tendulkar u wan poi ha Guwahati Airport ha ka sngi Palei bad u wan beit sak sha Shillong bad un sah bam el pyngngad katto katne sngi shuwa ba un leit phai pat sha Kaziranga National Park ha Assam. Un leit phai sha Mumbai ha ka 9 tarik u Ïaïong.